Kani jing pentip na kaliang kajongi na kaneka channel ba menin kawai katayo ngila pelaja katu kawai ka video ba don tu jing deng skor ubala aja bala yo tam dai wei perlok jongi te mentangan pelaj biangi kaneka video nomar ba ngila dep ban panpai yo tu jing deng jong katu ka bala panja bat ngila kendu ngila ya cek ngila ya pen i bat kumta ter te ngila tip ba ila dei jong i tenga ai kublei kerpang ya pi ki viewers ki subscriber kumta ya ki bala like ki bala share ya kene ka video bat ngai kublei ru yai perlok i wei ba namar ba hakari ka jongi kidang don ki ba don kata kamen sim ba ya ka bom dei hok ki tiar ki jong i lane ki tiar ki jong ki ngimla ban shu shim halade bat ngai kublei ru ya ki bah yi ngasem jong ine ikong ibayo tam ya utu jing deng ba in yo ya kamet ka bakoi ka bakia bat nga ai kublei ru ya kitu ki bala phone ya katu ka number phone ba la bu hakane ka channel namar ba kila phone arngut laingut tenga ai kublei kerpang ya pi bat kane ka dei ka video ka jonga ban pensyai pi ba pinom sa haka jingdum namar ba ngila pelaj no hakatu kasngi ya katu video ba yo tam yo ta umar namar ba lada ngim klem ai kublei ya pi ngin klem pentip ya pi yo lese kipaj ba kisa hakadum hakalino lingo ndrei namda bun kitin tangkum ta kublei shibun